Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kanang Kiru Umroy Coaching. Kakanhon na kasinong Umroy constituency, kabahab Hariboy district, bat kabapek ya kabha kamet jong kisamla puli, kibalanang lastat bat kibadang don hapdeng ke jingpen krek, hakaliang kawat kam wat jam. Hakashiteri ujeliu arjar khat khandai kala pelong ya ke jingtho examen lane kata ka entrance test na kabenta ki samla puli ki bakwa ban yakhun ya ki examen tap kam jong ka MPSC DSC haki bang prepare haka staff selection commission bat ki wei kidan hado shispa khat prangut ki samla puli ki balawan tho ya kane ka examen bala penlong daka nangkiru umroy coaching bat nagini ki shispa khat prangut on sajiet pat satang shispa ngut Unang hikai jong ka nangkiru umroy coaching uba markhambor shabong haga jingi kren bat ka Batisi TV ulaya tho ba ka thong jong ani ka kunhon kalong ban ai jing hikai bat ban ai jing tip pura ya ki samla pule ki bala pendep ya ka class 10 shaneng haba ki angnot ban le ya khun ya ki examen tap kam ha ki snat trai kam ba pher jong ka sarkar jilla bat jong ka sarkar pedeng so komen ba niyo kung kini ki scheme yang ba ni MLA menyerap iki kena samla ni constituency bakin prepare jal de sha bakin le thoi ini ki exam kam marbon sin ngilap ba ki students ya ka knowledge ki dan tang ba ka problem ka de ba kimnang ban train le de ne kimtip ki kot yu ki ha ban puli ban prepare jal de ha ka por bakin le thoi ini ki exam kam ki prepare te ki end up ban chule tho ki exam kam chule tho blindly and kindla poi hung tu ki salap ba ki bon ki jing ki ba ki hilap but kimnang ban manage le de ki do jingkerman no an ki jawab no tidak ba long ki jai training ai ni patai ki students kumno ban prepare ni ai ki tips ki tricks kumno ban handle question nang ta ka ba kongsan ka time management kumno ban jawab kumno ban pek ba kinum concept ya ka por thì ang note ba nginang yo shushu kum kini jet program na ba ngidong kam ba kum kini ma khamta me kum shaki rural area ki khana don ya talent ang ba kumno ban ta talent kade ke ba ni haban persang tidak ba pelong kum ni jet program kini jet coaching ai nila ban ta talent but ikitu khana iba start sha bat podon ya kasap nila ban groom ki nang ba ka por ba kilile exams ki kila ban job kila ban yo ki kam jongki te kajing kapat jonga gade ba kwi constituency ru lada kile ku bini ki jat program se kanyarap ikhna jongki namar kumbang tip youth ki the future of any country if the youth is strong and the knowledge pool is strong we build a strong country at the end of the day ni haban tap iki youth but ni haban groom iki ni haban guide iki but ni haban weng no itu ka fear factor ba kidan mabun ki kitien na ka jingting kami ka jingle aran tikim note ban kren ti larang iplong ni jet program ni weng ki jingting jongki ni weng ki jingle aran ki jongki te larang ila ban le kita ki atli ki ai tinga trying ila ban yarap sisai ki ba tinyo ya ka thong ka ba ki thmu ni plong ka entrance test ma ba ka ne ka scheme ka ba nangkiru umroi ki ai scholarship lu ti khla ban so ban ngimla ban ai scholarship ya baro tingi jet sispangot ki khna bangin aya ka scholarship te nagata bade yaki khna ru ki bawan testa yaki class ki ai nis ai ki kot ki ai ru kimno kam ban si ai kita bar khoi te daga ba pelong ka entrance ru ki khna kin khamshim khya ya ka namar ba la rang issue jet kulung gumto issue jet mangi ngila ban miss out yaki khna ki bar dongkam shai ne jet coaching daga ba pelong ka entrance pat nak entrance lembak entrance ngatip lupa pakino ki khna ki bakham start kino ki bakham duna ne kino ki batbet haki particular subject ya ka por ngi pelong ya coaching brand ngila la ban plan ya ka module ya course module ka syllabus hata ka kom kedai ka stin ka ban kong nagaliang jong MLA jungi bal atrestam bad yu i jengai ya ki yut la ne khna samla hapo jong ka umroi constituency ban kentiu ya ka pule puthi bat ha ju ko poru kedan sibun e jingduna na mang yu i haba ki lek ban tho ki exam ki baper ha ba de jong kam government
government jobs. Kalong ba haga kedan pula ke jongki kala biang pelan hanrei habangi phaipat lagi let segi exam jong government kalong ba idon bat sibun ke jingduna namar ba kimyo kushing lane ke training na ga benta kumno ban an appear ya kitegi exam hag bende jong kum ka MPSC DSC bat kiwe kiwe bat haga juk por ko de jing tres tom hi ke jong i bat yo i jingai ba hapo jong ke jingelam ke jong i hapo constituency ke dei ke ba yo ru ke jing kerku nagliang jong i kim ki kun samla jong ne ke dong bat jong ne ke thai kalong bangidan ar benta nagliang jong MLA jong i ba judge ban ke tulang lendo ilong ba ban seulu kalong praja tengkang ibu way student one student kalong ba naga praja nagliang jong MLA wong ban kum ke jing yasno pti ban yaram namar ngi don ke jing kerdu hapo jong ne ke thai ba in ai pat ka scholarship naga benta jong ki student kumba 100% 100 sis pangut ki khana kan ya ka baniram naga prajar man ai nom i ya ka sawja long 50-50